jingpule na kitab Genesis kalenong Blei poan kadukot arpulai hadu lai poan wala shem yaki bad ulapha yaki shashiliang kawadud bad ya ke baro ru kadba udon te u Jacob ulasa marway bad way ubriu ulaya lempat bad u hadu ban kenjat shai habau uta ubriu ulayoi pa umla ya u Jacob ulakta ya kashanam lebong jong u bad kalabong u Jacob kalalat pan kadba udang ya lempat badu nangta ula om shu ngan leto namar la kenjat shai Henry u Jacob ula om ngan om pelat hadu bapin da kerku yanga te ula ong hau kai ka kerteng jongpi ula ong u Jacob kumta ula ong om khod kerteng yepi u Jacob Henry u Israel namar ba phi layale bad u Blei bad kibriu bad phi la job te u Jacob ula keli yo u Sgobhasi itu hanga ya ka kerteng jopi Henry ula om Malaiken pikili ya ka kerteng jonga bad hangta ula kerku ya u kumta u Jacob ula khot kerteng ya kata kajaka ka penil da ka baom na bangala yu i ya u Blei markban penban udang pensa mensim ya nga putet kasngi kalayeng haba ulami na penil ulayat ko na kabenta kaskem na gani kadaw hadu menta mene ki Israel kimju bam ya uthit skem ubadan ha kashanam lubong na marba ulakta ya kashanam lubong jong u Jacob hamar badan uthit skem ktien jong utrai kasam khat nyaw kar khod iwe hadu lai Henry hadu pra bat khatsan tus ngam atrai ya gajing karpan ban penksan yaga tus ngam ya gajing berta jonga tu shashkor ya gajing duai jonga da krimyang shirtur bangju shukor ai gajing bishar kanwan dabe tabaki khmat jome ki yoi ya gajing shisha metep ya kado nur jonga biwan jugo yanga benmin metenju yanga bat memlab jingrunar hanga kashintur jonga kamjule palan ka khot kerpa yame jubab yanga ablei to pensha yala kashkor shanga to skam ya ktien jonga to pen i ya kajing i mapella jome ko nom pelat jongki maphenri shame to sumar yanga kum yala kamat yom to penri yaga ha kaserngyu ki thapnyang jome ngate namar galayat ha ka hom ngan sa yo i ya ka khmat jome anda ga khipat ngan sa hon man pet ya ka dur jome ka gospel kat kum Matthew bukhut landong ka bakhinai ka dukhot lai pu ar hadu lai pu pra kitang shulet kita kibriu la wan lam shau jisu ya wei ubriu ubam nang kren na marba ushong sun Maria penmi ya usun uta ubriu ulastang ban kren baro kila linggo ngan gimpa juyo i kum kane hai Israel kila yo om Henry kiparisi kila om dei urang ba jongkik su uba aibor ya u ban beno yaki kumta u jisu ula lejgo ya kinong ba bad kinong red keleng saudong ula hikai ha ki synagogue jongki ula ya lab ya khubor babha jong kahima bad ula penkot ya ki briu na ki jingpang bad jingkro har rukom haba ula yoi ya upat ba ula ngolem ha ka do nun na ka benta jongki na marba kila sosat bat sa rangli lakum kilang rod klem nong sharai kumta ula ong hala kisenran ka jing on te kabun shisha Henry kinong tre ki kendia to kirpa ya try jong ka jing on pa un pha khambut kinong tre banlum yala ka jing on ka gospel jong utrai